Tip baki dan na preng jo ki YouTuber ki bala up da ki bun sngi ya kane ka jingdak ya kane ka watch time hopo ka YouTube channel ka jong pi da pila ki thia man step pila check ya ka watch time hato kala dam nem ka sawa jar kane ka watch time hato pe kala dam nem kata ka share jar ngot ki subscriber ke din ta kata bahar kane ka video ngani tu ipi kato kane ki point ki bala bana jingirap ya kane ka jingdap klo ya kane ka watch time hapo ka YouTube channel ka jong pi kala da bidang spoil tamaya kane ka YouTube channel ka jonga ka bakertang na tam channel kerpani pi bopinya subscribe ya kane ka channel bakin yarap na ka benta ka channel ka jong pi hak de bat ki points lene ki tips baki trick ki bangan ajing hi kai hak de bat kumno bun pun kyu ya ka YouTube channel ka jong pi ki rule jong ka YouTube ha ka ba pila sedang na ban yo ya ka jing kamai ka de ba pendap ya 1000 ngut ki subscriber bat 1000 ka watch time ka ta ka kriteria ka ba pide ban pendap nangta hadin kata pila sedang na ban yo ya ka ne ka jing kamai na pok YouTube ta ha ka ne ka video ngan sabata ya pi ka to ka ne ha ki video ba ki point mo kumno ba pendap klo ya ka ne ka watch time apo ka YouTube channel ka jong pi henry ha ki video ki ban sawan hadin ro ngan sa yatu ipi ka to ka ne ha ki video bat kumno ba pin yarap shushu ba pin yo ya kini ki 1000 ngot ki subscriber ta ha kane ka video hi mainly ngin saya kran ha ki video ba kata ka watch time kane ka sawajar ka watch time ha po ki YouTube channel ka jong phi mo ka de kata ka ba ki brew ki pet ya ka to ka minute ki pet na do ka ba stang ha do ka ba ku jong ka video ka jong pi ka to ka jong pet jong ki mo ka ba clam skip ka ba clam back ya ka video ka jong ki ka to ka jong pet jong ki number stang ha do ka ba ku ka de ka to ka ba ki plus hakane ka 1000 ka watch time ka jong pi mo baki pajba ki page adu kana minute adu kana second adu kana kanta ya ki video ki jong pi kadai ka to ka jong page ka jong ki ka jong page jong ki na do ka ba stang tar adu ka bakut mo ka to kadai ka jong ken jong ka YouTube pa kuno kan pendap ya kata ka 1000 ka watch time Tiyole se pimpat tip mo hatau kata ka 1000 ka watch time hatau ngi haban sna 1000 kanta ka video lane sau kanta ka video da dei bangishna kamta hato ngila yo na mi kata ka watch time kamdir kata ka jing hapsna ka jongpi da ki 1000 kanta ka we ka video but da ki 100 kanta ai ki video mo kamdir kata hato tang ka we ka video ka jongpi ro mo kala la ban penyo ya kane ka 1000 ka watch time kata ka dei ka ba tang ka we ka video jongpi kata kala ban viral la ka po ka YouTube channel ka jongpi mo tang ka we ro ka badan ka ba pra minute sajrong pra khandai minute e kumto mo tang ka ba kata ro kaladap ladap hiyo kumto kumba san pho hajar ngut e ki nongpet ya kata ka video tapi la ayo tang kumta e ro kila yo ya kata ka 1000 ka watch time hoi kadai kata ka jing e ro mo ka ba ki YouTuber ki mat ya kane ka jung pnyo ya kane ka watch time apo ki YouTube channel ka jong pi de na kata ka daw ba nga ong pi ba la kumno ki video ki ba pi hapan sna yo let's say ki ba shadin ki video ki ba pi la da pen mi mo pi pen mi ki video ki ba ar minute lane lai minute lane sau minute mo da ki paj ba ki pej ya ka toro ki bun ni ki paj ba ki ba pej ya ki video ki jong pi ki pej da ka video ka don pi ka don ko ba lai minute ai ki bun ki paj ba ki ba pej tang minute ki bun ki paj ba ki ba pej tang 10 minute dadi best friend jong pi ki pej la na banong tang ar minute teka ikata ka video ka ba pi haban shna ka long ka jing jrong ka jing lingkot jong ka timer jong ka video ka dei ba la kumno ki video ki ba pi dei ban pen mi haka jing sedang jong pi ban pen mi ek video mo la kumno ki video ki ba pi haban shna ki dei kum ba pra minute sa jrong ye om dei ru ba pin shna tang ar minute la ne lai minute ye ki video mo la kumno pra minute sa jrong ra khandai phau ka dwei kat kum ka topic jong ka video ka jong pi mo Sashna ba ki kum kita ki video ki bajrong ko ba pra minute sajrong la kumno ka video ka jongpi ka don ko ba khandai minute e mo ta ki pa ba kala pe la ko ida de ka kanja topic ka video ka ba thias la kumno ka video ka don ko ba khandai minute e ki pa ba kila pe ko ba 1 minute la ne 1 minute e ya ka to ka video ka jongpi kala da ka video ka jongpi ka don tang 1 minute la minute e ki pa ba kila e na tang ko ba 7 minute e ko ba ka ngi pi minute ba da pide ban sna da de ba pisna kumba pra minute la ne khandai minute e ki pai ba ki la pe kumba lai minute la ne 100 minute nama katu ka jung yo jong pi ki view ro ki la pi plus manta la da ki perlok jong pi ki don kumba san ngode e da ki la pe kumba 100 minute la ne 100 minute ya baro san ngode ya katu ka video am kataro kala plus te kata ka video te kata ka idea ro mo kala ban yarap
kamkloi ban penyo ya kane ka watch time hapo ke YouTube channel ka jongphi te ka ipat ka experience ga banga jule mo haki wiki YouTube channel ka jongaro umdei retang kane ka YouTube channel ka jonga kidon Southly bat kane Santly mo ka YouTube channel ka jonga ta kita Southly ku ha ka por banga sedang ngajule ya ka experience ka bang ngajule haki YouTube channel ka jonga ban pendap ya kane ka sawajar ka watch time te kumba pitep dan pidon ki parlok kum to ki ba phia jan lane ki parlok jong phi kila thai banya kren bat ka samla ka jong ki sapan ga mobile ka jong ki ong ba ngan page ya kane ka video te da phi yo ban ya ka to ka mobile mo te phila ban page ya ki to ki video ki jong phi sa phila ban like direct ha YouTube channel ka jong phi mo te sa klik ya ka to ka video bat sa page adu buku jong ka to ka video da phi kwa ban page art kala lane like kala kata ka shonga phi ka shonga ka por jong ka try jong ka to ka mobile mo te kumba ki ba hayeng asam jong phi ro ngat tv ba tang ha ka we ka yeng ka jong phi mo ki don ka ba ar lane lightly ki mobile te sapan na ki mobile jong ki to ki ba hayeng jong phi ro sa page jai pa jai ya kato ka video nice skip re ha ka por ba pi pe ya kato ka video ka jong pi mo te sa pe na do basang ado bukut na pi thai ban pe ya ka dor la jong e kam to te na pi la ta play ya kato ka video sa shubu ka mobile jong pi hang ha kana ka do ka mo kato ka video kan ya ki kat ba ka ya jang to te lomba da ka taro kala ban yaram nama kane ngala mat hi dal de ngala persang hi ya la da la de ro mo te kanero ka plosi ya ka watch time ha po ka YouTube channel ka jong pi da pitan kini ki parlok ki ba ya hajan ne jong pi kila nung benong ki best friend jong pi lene ki bahayeng jong pi kum tu te sa yola se da pimyo ya ka mobile ka jong pi te sa sugar pat ki ba snow bahasa pet ya kene ka video jangan ado basang ado bekut sa da pila ban kerpat di kontaro kala hi ban ai jengirap na ka ka channel ka jong pi yola se pim dan ka mobile ar like li ka ba pimyo mo te da dei ha ki samla jong pi da dei ha ki parlok ki be jan jong pi te sa sugar pat ki tu ki parlok ki jong pi ro mo ban yepet ado ka ba sedang nadu ka ba hadu ka bekut ya ka to ka video ka jong pi nang ba ka tu ka watch time hapok YouTube channel ka jong pi lambat ka taru kala ban yarap ya ka to ka jengdap ya ka to ka watch time haka po ka channel ka jong pi henry ngetip ba kane ka jing pendap ya kane ka watch time ka long ka ba ha ta henry tang ki ba mat mo ki ba tip ya kata ka jing ban pendap ya kane ka watch time po ka YouTube channel ka jong pi ngaro men shwa nga da sngol janjara ban yo lano ndap ya kane ka watch time lano ndap ya kane ka watch time mo na sedang ba yo na ya kane ka jing ka main po ka YouTube ha ba kani ka idea ka bangal IP kito ki point ka bangal IP ha ka to ki ba shadin jo kani ka video mo te pila ban apply kito pila ban persang ya kito ki jengmut ki bangal IP kanang ba ka jingdap ya kani ka watch time po ka YouTube channel ka jongpi kan ya rapro ya ka channel ka jongpi bahkan yo na ban monetize hapo ka YouTube tetang magtahi ki point ke banga mati dalade ke banga la persang hi ban le dalade mo ha bide ba jeng pendap ya kane ka watch time hapo ke YouTube channel ka jongi tengah ngai scam ba piro pin persang yakine ki point ki jenga jengmot ki jonga halang pada kane ka video ba kan ajing rap sini kai na ka banta kitu ke bedan kam ya ko watch time hapo ke YouTube channel ka jongpi tetang kom nahi kala posak buko jong kane ka topik jong kane ka video tetata de bengin sikidua hakiwe bat ki video ke bana ajing rap bat ki jingi kai na ka banta ka jongpi te ngin sikidua hakita ka video kuble shubun